Kedorbar snong urmasi ujo kala kenno baka jingtau snong thamai kabala tipkum ka mausau daka Khasi Hills Autonomous District Council kadai tang keboj arsap uba penyat sings im u Chief Executive Member bun job ya election MDC banwan nanong thamai. Habakran sikilat pathai kubor uba P1 kar sirdar kesnong urmasi ujo haka artrik ukula lingkot arja arpusan ulaong bakate jingtau snong ya kate benta jaka kadai hapo uput sencar kesnong bat kabalakam da kakur khar kongor nanong thamai bat pokse kadai kabam ya hap satya ula kenno bakadai tang jing sela uba penyat bat kakur khar kongor tang bu unyo jingkersan election namar uba penyat unya ai reng na nong thamai constituency kumbalapen banada ka NPP omshu na ka constituency kabo mikmat menta kata nasoring kham Ketika jaka kabla itu snong thamai katingku langru bat kasnong pernai kabadang syan kala persya ya ka jingle ka KHEDC bat syem ya karai ban boycott ya ka election MDC ban wan nakaliang kadar bar snong sicho kabal nadu ndain thai kini kabri jong kikur khatngo nong thamai pokse kaba don hapo put sam jong kidar bar snong sibenta kadon be haka jingpe jingmi jong kadar bar snong sicho yo put sam nadu ndain thai kane kala ada burung ru haka population census of India ru te kine le ki khar kongor kine ki kur khar kongor le kidai kibar sakoi kesnong Kimdan hiru kimsa asetai sakni ke sinong jongi kimsa kidai ba naba kidai bitang baki kidon kabri ya kabri tengim kini sinsir ngim kini tenrai ngitu klar tang yo pus sinong bat maki hak jingsa kidai ban buram ya kedar bar sinong bakin ya trilang na kata bakumno ban nam tak jingdan kam jongki na nam tak jingdan kam jok sinong hawan hak jingsa ngisungu yaki mensua kadon kicing dai bacan ba Hakpor dang don ita we i rangbakur i balaklat no i BP karngor ita lewan bun sien bun wat bani kendu yang habede ibat kata kabri jongki namar bahak tu kepor dang aiwai dagi bun phusnem tat hadu arcar khat lai la pengkut kata kecing aiwai la ikut tik la IT no sakitrai bri na dien kata ka arcar kasaw la don kecing ya sam benta saki para ki persako ti kata kadi kamram jongki bat layak keren ru bandong ban bahabri ba kata kasam cakar ni ru ngin ya don rengkat lang bat kebor senang nang ba kanum don kanu kecing hadin habun te kiong hawai to nrai hadin ka arcar kasau kam don syukum kata ka kecing kendu ken gila le cingai no ken te imat klat mu ba kin thau hi kata kasnong kecing mu kumba kala don kata ka kumba la don kata ka kecing tho syau suim ha arcar khat nyu bagi ICT sau sim arcar khat nhau ba kin pan snong thamai no ya kata ka mau sao teu sim pat umla ban disai ya kata kan mar ka hap jurisdiction jong kadar bas nong teu sim la tho saka bas nong chu ba ai chingin tho ten nak leng jong i kisnong dong i ai kin chingin tho ba ka kam i thu snong hi kebut kam dei ke benta jong ki kur khat ngo ni ka pa sim ba ambit ban ai snong ban thau snong thamai ki kur khat ngor namar ba kani ke caka ka hap ki don tangkabri henrei ku put sensar ke di jong dor basnong lada dehi ba la but pan pakhas snong ke di ke dor basnong hi lada ka dawa ka kam kala le ya kata ki wai kim la ban le kata ke di ke ba kongsan kecing jeng jungi ke leng bor snong ngim tuklar ya kata ka kambri jongki ngim tuklar ya ngim tu tang sin siru ngim keni tang sin siru henrei ngiya trilang te henrei habidi pursensar bakim dai ki ban kwa raha ya kata ka dei ke bang ngijeng mar kani long ladu ndain thai kla don lepa bat ngi pej ngi syara ya ka bat ngi penbet kimbiang nam tak jendon kam nam tak ka khuj ke suba nam tak kini no kicing sniu kicing thalalai pucat ru ka mo kham tam ha juk menta hakim lang salang ru pen sniu dor bah te ngi hi ki badu thie du dan mala kata ko kali namar ba ka don kata kicing kenno na kalian ki no ilam kur ki ong ba tu si don kelas inspection beli cungo yang tercekai kedau tu pun sama tu la ong ba tu extreme member su kelai sang nak liang ka darbas nang sio kam dan ka ta ka di ketang tang ci kenno kam dei kata pi kata ka joint inspection kalau ni formality hadien bagi du kata ka hearing ka di banengkong hangi ka darbas nang sio kat ba na disconcer lengbau deputy secretary jongka KCDC la tho anta badikal ka hearing ke bakado tin rai
ya hadian kata ke bang yo ban ya keren ya ini ya ngata bang nging la keren kita kisah dari ki ong pada hadian ni apa ni ya ka ya katkum ki kenong rim halo kijing sisa ya kijing long try to sam te ki ong ba sabu na pat ya ka joint inspection hotspot kemud ke curis ke cingcurip kemud hasian kemud curis inspection spot inspection te lale kata haka ar flight tarik Oktober ar sa pat kan ne kijing lai kut ar khat wei bechi hang tai halap smith henry anda le sakta kim up hiru yang i kila le la kacang hakin sya habong ka spot inspection di benlong bang yang lang tu ne ladon kan no pertingi yang lang ne kan no ban verify ban pensisa kan no kata ka brikur kar ngor ka momut ban kuas no ka bakwa ban thaus no ni hab hakin sya di benlong nei lai sang la kacang kemon nei habi kan do ban ngi ngong dak bobrom ya ba wan pat hatu singi na ka disok sir de deputy secretary jongka executive committee ki SDC ngaong i ba kani ke babakla kani ka spot inspection balai nga babakla hari siang di ban don lang kat badan ki parti ngi di ban lang nilai menta ya lai lala kacong long kemba ngilai pediput pi samban kani ka long ka bakla hangi hingam sui hap ong ti ong hi kadai kata to ngin sai pe namar ba pi ngan ong ngan bu beteng ne dian namar ba hawi dai bat kecing ya kini kecaka bat ka darmas nong sicua bat ka kamri kecing hang liang jungi liang kecaka biang dai kim hun nak liang pernai ya kai bau suiem ngilak dan la kamap da kum jong suiem dai kini kum pernai kim pediang kim hun ki thok appeal shau tribunal jong KCC tribunal jong KCC ru ki persa ya suiem bat ya yang aku sudah senang konstitusi. Dia lah thua sau di sekenika sau tribunal ula penkesan no ya ka hukum jong suiem. Dia pernah appeal bang. Tong isu ya thua kata appeal saya ke executive committee jong ka KCC. La arsian la hearing la share ba pencengan suiem ni. Henry bal ngila ai kacuba halor ka syukos. Henry balai umla banrai kata. Kadi masuk bah banrai namar bias na hukum jong suim. Henry klem le kata phai biang syau tribunal. Perkat hapdang kata menta kan ipat hearing sisian lo angkasian ke bakat du kan ni kan ke bang premcur ke bak pencengan suim. Bat jauh bak penjajing suim komisi bat DTCM bakalan kedetang ke sing gobu sign pertai. Hadian kata ke jurisdiction ke balik ke spot inspection. Ti kelawan kalau don ko kijing tho ka ba tambangan lembak kema ketarik la dam dei ha benai November tho ka district concern lengbau deputy secretary jong KCC shau suim ba umpani kita ki boundary jong kini ki arsnong on sichua bat ka umpnai te usiam pan umla ban ai kata u tho kala singi ki armut ki dor artli ki dor barsnong tengmut ba uang ba ai ka ching ai ya ka boundary ya pur sam chong phi yang akum sudah senang ai ka boundary chong sichua hapo isposngi sau tarik la usiam upha singi ha sau tarik December te ong siposngi hapo isposngi ma kena man sai kata hapo isposngi te usiam la thang yo receive santaring to bina khen sau tarik ke ba isu usiam changiru kade khat sau kan kut kade belum khat san sicrong Henry balai hapo kata la isu ya ko order khalai tarik kani king ke ba man sau bah mar buram ya usiam yurat ya ke dorbar himaru ya suim ru mar hapo kata sipusni ula ay ya ka order kata kadi baman saw bahan mar kini kilom ka pensencor ya ka sencar ka khadar ti kata kalong de ka buj senti jongki ka buj arsap jongki namar balai hadin ka khalai trik larisan kum di TCM kemud ka dia ka jingi penbaik nglak menong kadi konspirasi bat UCM mar ba UCM ulayang nanong thmai konsensi mentah ku malaya tu pai ba hi te nak tak tahu kini ki khar ngor kidei ki ba na nong thmai pokse tek tang kata kajing mentoi sai bertai simet kan ni bom la ban pediam kum kini sai kalawe jom ka cai beriu upan ye surut penjatat para mangi pras do prasnam ke
bom la ban long ha ka jing sia tin kan ni kan pi ka dei ka ta ka ba pi kli yang ka dei ka ba kom santam bat yo siam hapo kata tarik ngidang pun kre ndai la ai order kawai ka ba ngat si thu sa kawai khat nyau tarik ngi receive ya kini ka order trong ka district council khat nyau tarik ngi receive ya ka order ka ba khalai tarik kat ba na ka yin khat du pur khat ngor kala fai da ka David petition haka hapo ka district council court khat riu tarik la fai ngi yo receive khat nyau tarik tăng ta ka dan ka chingis thu chimut na du ki kur khat ngor bala yo snong thamai da ka chingis thu ka ba pya ching sim bat pensingai lang NCE kani ke long ba na ka ta daw ka dor ba snong kum kane ka ching rai jong ki ka de ka ba yu rai bat ko thom bor persya ya ka dor ba snong wat ya ka dor ba himaru ti na ka ta daw ngong ba wat usim jong ba kirim ru nga kentu ba udan la ka trong ka benta ka bakrau ba un persya halo kani ching le don bor trong ka district council kum bangi persya bangi nakaliang ka dor pas nong ka dor pas nong trong so hi ha ka arpun du tering nila penlong ya ka dor bar ka ba halor kani ka ching persya ya kani ka ching ai snong trong ka district council ya ka kharpungor da ka baktip ka teng kum mau sang tinakliang ka dor pas nong hi nila sim ya ka rai ba ni pendam cur ya kani ka cing itu senang ka ba khlam kinong rim khlam kelanti ka badai la shu thambor kata ka bangi pendam cur bat ka ba ar bangin dawa bat dawa da ka ba cingkerpat lese ka cing dawa da ka cingkerpat ya UCM trong ka district council bat ya ba ban singai NCM kum MDC mentah ba udai ban ba kidai ban weng lane pendu no mardor ya kani ko ordar ka ba khalai tarik udismbar arpusa te kabalai laga ka district council kamwen ya kani ko ordar kamut nakaliang ka borsnong unjo kin thau gila klenti ban yale persa ya ka rai trong kani ka ya ka ordar trong ka district council ba in hab ban long ban lek segi bor trong ka ai persa ya ka rai bom hok trong ka district council halor ka ching itu isnong bak lem dan nong rim hapo pur sam trong ka darbas nong kon sichu nadu baya kiala la sam chaka sak parakur ki pesakur trong ki te kila ailat bakin ya di ya thit kat bomon te de halor ka tak no rim ba kini ki parakur trong ki pesakur trong ki kila de saki riusmet ba per hadu mentahi lam kalau no ya record ka babiang ngim sim hendai kebla palat spa yin palat spa kita ki try caka ki bla dingla dan ka dulil bangila idul ki bangila pentho ki bakila kwa ban yedi thit kastong di kamram jaksnam bangin idulil ti kata ka di ka ba ngila le ladu kitu kisndam hadu menta dan katu kani nomor kiba kim suthu ki nong thit caka ba kini ki rambak kur khat ngor ki ong wat nam le chisnong kita hap ki ong nan kam le chisnong ngin pentho be mangi ndai hadien bang le tip ngila ajing tho se ki rambak kur ba kani kalanti ka bale phi kadi ka bakla kadi kamram chingi chisnong bat ngim ki khle ya kani la da cha ke ndai mentang ngila la bat pun be jekta hap den ka bla yek be ndai maki pada isthu ba udan ubadan kabor namata chungki tang ban yo kabus san perthai yo ekala ban le ya kani Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya